Khatanat trafik jangka noston polis mentarasngi kalau betha ia barok ki kali turis baki day ban kentiu bat penhap ki passenger hapo ka mandi wat parking lot ka badai kastan jo ki kali turis ki bakamai noston Shillong bat ki kali kamai ki badai cha Eastern West Khasi Hills district. Habakran cekilar pathai khubor na kaliang jo ki dekhot ka JEC Noston Tourist Association kilaya thu bakate ka jing betha na khatanat jong ki pulit traffic kan sedang ban trekam na du lasha ka sngi nyau tarik leber kata ban amsha ban kentiu na penhap passenger shu shanon ba khnang ba kan penduna ya ka jing dheng kali hasor noston shu kila pen paru bana kaliang jo ginong nya turis rengkat ka JEC hi barok hawe kila pediang banya trelang bar katanap traffic halor kate ka jing betha bat kila kan turu iki passenger bakinya trelang bar kinong nya kali khnang bakan wanra ya ka jing bha ha barok kiliang bar banya yo kamai lam kiwe de ki kali kamai na kaliang jong ka police traffic kilawan hangni apo ka stan gejungi po manliwat kilapan show sepang EKE kebangi kumki driver lan iki try kali lan iki nong kamai ya kaba imdi syu ban lek ban tanhap iki passenger angkai apo ngan ba mar ka kta ya ka jinglong ke kim akaya kayang jong kiwi pat ki kali lan kiwi pat ki ba ki passenger ki private te na kaliang jing traffic kila ai jingmut ba ka order kalawan apo nabut banalor wan dinalor si bang indi ban sim khia ya ka kam nang ba kanam don kanu ka jing penwet hakalit kawan namta na barok idon kam hapo jong ka than jong ka wes jungi bat kikali nadu kikali kamai Shillong mairang ki Eastern West ki badi ki local taxi kensi ki markasa barok ki di banwan yang no hangne kenang ba kan long ka jingnya namta ban pentulun ya ka kam kan long ba ya renti tena kali yang jong ka police traffic kalau ong bang ngidi ban simkia ngidi ban sedang no nadu la sakit ni tengah kerpat ya ki driver baru kinong kamai baki singau ba bang kin sim ya kane ka ya ka ka ba rai bang ilabu kenang bakin long ka jingya terti lang bakan lun kanu hadin habut ban ong ba ken mi kini kita ki sakyam je ki tengi nang kaliang jong ka JEC la ne juga action baru ki baydon hang ni nginum dan kanu ka jing nam ta kini ki driver tengah kerpat ya baru ki driver ba pisngo ba banpin simkia kumbaka ka ASEAN lan yabat nakaliangan police department jaga traffic lakukan sing homi presibon tagi ang ba nga kinong yalam ni kerpat ba bakinia kersan lang ya ka ba nakaliang jong police traffic lapan bej namar na kabanta ban pelat ya jing dheng kali ya ka sor noston tingi ngisngau ban kerpat lu yaki ba kinle kumta ko balaptha ban kio passenger no na po mandiwat parking bat lada kidon kinu ki mahjan lane ki passenger ki ba wanra tiar na Shillong tela kerpat ru yaki ba ki sobha ban penhabe yaki mar ki mata jongki hapo mandiwat parking bat bakin wat no de ki wipat ki kali ban ra shayo syahad kum ki lokal taxi lane da ki kali lajong tang ketahi traingan na